U nongïalam ka BJP uba dei ruh u Myntri Sorkar u Bah A L Hek ha ka sngi Thohdieng u la ong ba ka por ka la dei ïa ka Assam bad ka Meghalaya ba kin shim ïa ki sienjam ban ïa pynbeit bad ban pynkut noh shisyndon ïa ki jingïakajia kput kiba la rim bah hapdeng kine ki artylli ki jylla. Haba kren sha ki lad pathai khubor u Bah Hek u la ong ba ïa ka kam ïakajia pud la ïakren haduh ka kyrdan jong u Myntri Rangbah ka Assam bad Meghalaya. Wat la katta ka la dei ka por ïa baroh ki ar jylla ba kin shim ïa ki lad ki lynti ban ïa pynbeit khnang ban lah ban pynkut noh shisyndon ïa kane ka jingeh u la bynrap. Katkum ka jingpynpaw ka jong u kane kan ïarap shibun na ka bynta ban lah pat ban weng ïa ki jingeh ba la mad da ki nongshong shnong kiba shong ba sah ha ki thaiñ khappud mynta la bun phew tylli ki snem. Na kata ka daw ngi kwah ban pynbeit bad pynkut noh shisyndon ïa kane ka kam ïakajia pud na ka bynta ka bit ka biang bad ka jingmyntoi jong ki nongshong shnong jong baroh ar ki jylla, u la ong. Kat haduh mynta hynriew na ki 12 tylli ki jaka kiba don hapdeng ka jingïakajia la dep ban ïa pynbeit. Bad ha kane ka wat kaba ar jong ka jingïakren pynbeit pud hapdeng kine ki ar jylla ka dang ïaid shakhmat. Expedited from long back. But now they should come to solutions for all those problems which has been happening for the last many years. From the level of the Honorable Chief Minister of Meghalaya and Assam, they are into expediting from beginning only, but we should come to put to the stop now. It should come to a permanent solution for this issue.